Ta ka daw bro ki samla jong ngi ki long unemployed. Det khalish. Me da kwah batai batai ktien la jong mo. Oh kumta shisha. Kane ka dei lynti ki nongshong shnong ki East and West baroh khoit, kane ka dei ka buh ksiar khoit phi lah ban ïoh ïa ka umtre kaba kham pher mynta da ka umhikai kaba ïa la ka Skills Meghalaya. Ha sngap hi, kane dei ka umhikai kaba ïadei bad ka draw bad ka ai rong kynroh kaba phi lah ban ïoh ka kamai kajih hadien ba la ïoh ïa ka training la kane ka jaka. Bad ka ai rong ka draw kynroh ki ai baroh ïa ka umhikai halor ka oh chrong mew. Lada phim pat en man ïa ka umpule ba la heh baroh li ïa ra ïa mar ki chim ïa kiba la pass class 5 hajrong. Te ka daw apply noh wut wut ho. Kane ka umhikai ka dei shi bynta ïa ka Skills Meghalaya ba la pynlong da ka El Elyon Institute ha ryngkat ka um ïatrei lum bad ka MSSDS Meghalaya, pynplie liat plie lyntoi lymte ki narit samla ïa ka thaiñ bad khamtam ïa ki ruh don sap ïa ka East and West Khasi Hills District bad baroh kawei. Te ka daw apply noh man wut wut. Phi kren ktien ïa kata? Kata dei ktien shnong jong ngi kein. Shnong Tirot Sing. Heh? Kumta se bro. Bro, khalish.